Kulay PIWPIWay Pring Subhay P Sasisin Siakan ke Amen Faithful and True Channel Bat Mentakusingi Sasisin Nginia Puli Kendiat Nakaneka Kot Kalam Prang Kajing Im ke Baru Blay Ka Lenong ke Bah Kendai Jong ke Benta ke Bah Ar Kajing Terkong Balak Ban Mat Ha Kajing Puson Kini Kajing Yalam Kajing Ptilenti Jong U Francis de Sales Bakuit Kalau aban dia ko filotia ba pim don jing skutenat ya ke jing puson lemne kano ke jing pentingan naka. Ka kerpat ya pi la kumno ba pin om ngutut. Teng to pli ya ke jing kang naka pentar jing duai ba shu ong. Ya tu how try ya ke jing long bom skutenat jong pi. To kubur ya ke jing long bom bidor jong pi. Pan na u ya ke jing ya rap jong u. Dok ya ka dur jeng u lada pidon ya ka. Tokren ha u ya kini ki kentien jong u Jacob. Ngan om pelait hadu ba pindah kerku yang ah. Nah kitab Genesis long ke ba lai puar kot arpun riu. Lane ya kitu ki kentien jong kanong kanan. Ho oi try ngadai uksau. Henry wat ki ksau ying ki bam ya ki lengkot lengkai ki bahap na kami ki kenrat jong ki na ka gospel kat ke Matius nong ka bakarsan tu kot arpu nyau hai ki pat ki kep to sim ya ka kot bat pule ya ka da ka jing pelit jimut hadu bakamen sim jong pi ka syak kersiu bat kalong ke balak ban priang khamba Teng tu kersiu ya ka donut jong pi da ki jing le jing kam bat ka rukom le jong ka jing le rublei ba pau separ Pendem yelade hakamadan bu ya pom ya kikti jong pi hakasadem jong pi do ya kating pna nakapentakan la sngau thu ba pidon kajaka balong marwei wat hadin kane baro pim shem yo kano ka jing pentingen wat om kuslai la kalong ka kumno ru ka jing turkhong ka jong pi Buon ba ki ba syong haying sim ki leit da ki spa sin sya kamera paj ba jong ukun sim klem da kermen ban yo ya keren bat u henre tang ba un yo i ya ki bat bakin pendep ya ka kamera jong ki ni dei ban wan sya ka jing duai ba khoj ha ka ju karukom ko filatia ba i tang ban pendep ya ka kamera jong ni kum kadak jong ka jing ya ne jong ni Lada uba krau buram jing blay usngau baha ban keren hangi bat u yai ya keren bat ngi lembaga jing pensyai ba kuai jong u bat ki jing pentingan mensim kan long da sisha ka buram ba krau na ka bentai jongi bat ka jing sngau tenat ba kementam Henry lada kampen sngau baha ya u ban le na ka bentai jongi kum kata ka kam le baha da ka ba e yangi hangta klem da keren yangi lakumba syam la yo i yangi bat lakumba ngim syam don lang ha ka jing don jong u ngim dei ban pet no tang na ka banta ka ne ka taw mar khong pong ngi dei ban don hang ta ha khmat jong ne u ba khli do lem bat ka jing long jong i ka ba riu blei bat ka bai jai nang ta kham pep un sa ngau ba bat ka jing ai sha jong i bat khmi ya ka jing pelai jingmut bariu blai bat ka jing yai ne jongi te ha ka wei pat ka por ha bangi wan biang khmat jong u un sa pen pau ya ka jing le bha jong u hangi bat ya keren bat ngi da ki jing pentingan jong u da ka ba pen long yangi ban yo mat ya ka jing kemen jong ka jing duai ba khoi handai la da jia ba le kumta to ngin long ki ba kemen ko filatia Kata kalau ka buram ka pakrau da sisha. Bandon hajan jong u. Ban yo iya u. Di gumne ni pulih tangkat ne. Nakan ni ka kelenong ka pakhandai jong ka ni ka kot. Ka banta ka baar. Jong ka ni ka kot. Kalam prang ji imbaru belai. Tu ka ni ka jing yalam jong uno Bishop Francis de Sales bukut. Tu kan long ka papetil nanti yangi ha ka jing im jing duai ka jongi ka je keren jongi ba du blai de kumba ula yalam
Bat peti nanti yang i akan kasih lembai jongan ne kalenong. Tu kan long ru nak kapantai jongi. Panggil ngi pentri kami kan ke jing peti nanti bejing hikai jong une. Hakar kom jing duai jongi. Wala dangi singau terkong pangi duai ru. Hari pangin yai lech si lech akan ni jiluai kumba ulap tai ngi. Tu kumle si benar tak kapor jong pi. Ya sam lam kan ki video si kiweru. Pa kiweru kindu yo jing hikai. Kumno ban duai. Kumno ban duk kermen jing kermen hagai jing duai.